Ko himen ko para bait hautrai Jisu Christ. Ka gospel mindakas ngi ka kindu yang i vai pai vai bandup yid ya Jisu bandup ban pediang ya Jisu bat ban sautu ya ka jinglong o Blei jongu. Ka jing sautu ya ka jinglong o Blei jongu Jisu kan perlong yang i kisinran jongu bat ngi pediang ya o Blei basisha ha ka jingim jongi bakandup irap yang i ban roy ha ka jinge. Badu Jisu ukran bad ki parisi namar ki kili ya ka jingkili. Pidon ka hokasot, pidon ka borayu ban le kumne, ne ban keren kumne. Bad man penshai ya ki Jisu keren ya ka ne ka binta jonga gospel bad u peni hakama jonki san jait ki sakhi kaban yarap ya ki ban ngeit kumjuru yangi. Lada ngim i yakini ki dakishin jonga jingai sakhi Jisu nginum la ban pidiang ya Jisu ban long mesaya ban long ukono Blei. Ke sakhi ban ningkong ka ba Jisu ukren kalong sakhi yalade uom nga ai sakhi. Ban kat kumga dustur kat kumga jinglong jongi ju ban pinskem ya ka jingai sakhi jongno kide bandon armud ki bayang saki na kata daw habangi poi ya kabenta jongka jingsha shitom jongu Chris ngin sanang yo ya ki lingdo ramba bad ki sadusi ki wad ya ki saki ban kran persha ya Jisu kenamba kindup la ban bishar pendren bad kane kalongka ka ain jongi ju bad ka dustur jongi ju bad habangi kinno ya no kide ben manraru armud ki saki. But hangne Jisu keren banga keren yala de banga long uble henre pimpedia kajingai sakhi Jisu don bon gibam pedia haba ula ulang ukono uble haba ukren banga keren nagabenda uble ba upa uble upa ula payanga don bon gibriu kim shem kim sautu but kim tre ben pediang ya Jisu nangda Jisu keren sakawai pat ka sakhi ba ar kalong kabawan nau Yanis Baptist Yanis Baptist ula wan shua ya Jisu bad ula pelngre kelindi na gabenda Jisu bad ula kadau ya Jisu bad ula long ka sharak kabamme bad ula long ka sharak kabamme shiport ngitip sharak kamla ban me baro shijuno namar ka sharak kayo jingshai na uwepat na kawepat ka sharak yala de omdon jingshai haba Yanis Baptist ulonga jingshai but ulonga sharak nangno ulayo jingshai kalawan na uble jingshai kalawan na Jisu kata ka jingshai kala tingshai hakamat kibrut shipor arpor na kata ka daw hadin shipor arpor u herod hi ula penya yavu ka sharak kalam ne slem namar kalong ka sharak bapediang yaga jingshai ngirung ilong kum kita ke syarak bapediang jingshai ya ka kelip mat ka jingshai kala sange ngin sa sadum ngin sa sakut ha ka jingdum kabamur ngide ban ai wat shivat ya ka jingshai na Jisu ha ka jingim jongi lem kom ta ka jingma kalong ngilaban sakut ha ka jingdum kane kalong ka sakiba nang daw Jisu kren pang sakiba lai kalong ki kam kaba ulale Mda kane ke jinge tainia baro kalajia na marba Jisu ula pinkoit ya uwe uburi ubayap shilia nadu kata kapor kila kili jingkili kila ya tainia baru Jisu nangta la poi shaka jingya kulmar nanda Jisu ang yaki kam baro kabangale kasaki bangalong uble ngalong ukun uble namar ki kam kaba Jisu lale kilongi kam kaba bun ki buriu kimlaban le Bad nangata ka daw Jisu ki kam ki bangile ki saki kaniru ka yarap yang iban ngeit bau Jisu ulang ukun ublay bad ulang ublay ba shisha nangda ki saki batsan kalom ka saki ka bawan na ublay uparu usaki na kabenda Jisu haba upa ula ong ha ka baptisma jongu Jisu uni ulang ukun ba yide jonga ya ubangas no bahaye kumjuru ha hawulum tabor Jisu ula ublay ula keren ba uni ulang ukun by ide jonga
Lemba kaneka jingikai bat ka sur jong ublay upa kala sakhi ba Jisu udon ka jinglong ublay ulong ublay ba shisha. Nangda don sa kaway pat ka sakhi ka ba baru ki ju ki mlin ki pule ka jingdo ba koin. Ka jingdo ba koin habangi pule ya ka Bible habangi duriap na ka Bible kade ben yalam yangi sha Jisu. Na kata kada Jisu ang Moses yang percaya pi yang ben bishar pendram yapi namaru Moses ula kadau yapi kalam kabamud haba uang Jisu ang Moses kane kadau syapang sandili ki kitab baningko kabangi pule ya ka Torah bad hakine sandili ki kitab bala to dau Moses u kadau ayu kadau syapang uta uban sa wan hadin jongu uta uban sa longka sharak nagabinda jongi uta ubalonga jingshai nagabinda jongi ukran syapang jongno Jisu. Nagada uang pi don bun ki lad ke lindi ba pensisha ba Jisu ulang uble sisha ukran da ka bor jong uble henre pi pad pikindai kane kalonga jimma kabagi ju kilayakendo aba Jisu kran kubne minda nagabinda jongiru kaju. You don't sign the leak in Isaki. Akama jongi. Palat ya ka sign the leak Isaki. You don't nagabinda jongi. Henry, bun ke brio. Kim don ka jingi du Jisu. Bad kai kadao Jisu hi ula ong. Upa lada pim yid ya uble upa pim laban yid ya. Kadao jonga pop jonga perte. Kadao jonga jingjot jonga perte. Kadao bale bun ki brio ki kindait ya Jisu. Kadang bale bun ki brio ki sngo talon haga jingim namar kimbat don jingi du Blei hapo jongi. Lesing ilong ki ba pendap ya ka niam ga rukam. Henry lemba ka jim pendap ya ka niam ga rukam ngimla ban pengam ngimla ban pinsuti ya ka jingi du Blei hapo jongi. Ban yoma jingi du Blei ngide ban shong hakamatu Blei ngide ban pelut por hakamatu Jisu peit ya ka kemat bateng shine jongu. But mane ia ka kemat batan shine jongu duriap ia ka jingi du Jisu ha ka jingim jongi te ngin sa roy ha ka jinglong ublay ba shisha ko himen ko para tongin puson hadu katno ngidon ka jingi du Blei kalam ka jingi du Blei ngimla ban idiau Jisu kalam ka jingi du pa ngimla ban idiau kun namar kine baro kilom kiba ia yasno la kalam kawai pat kam laban urlam tongin duwai hakanegi yukerish bakuit banyo ya kanega jingai halo joni kenamba ngindup yo i yaki saki ngindup diang yaki saki bat ngin salong kiba i dia ke jing shisha bat ke jing shisha kan perlong yaki kiba lai loid Jisu be id karko kardo yangi yarap yangi bangindup yaine ha ka jing shai bangindup yaine ha ka jing shisha bangindup yaine ha ka jingit uble ha ka jingim jongi bandup kinti gurom eme ha ka jingim jongi ba melong umesaya melong ukun uble melong uble beshisha enyaro ya utrai Jisu Christ Amen.